seng klem dalit thai su patba haka uniform ka bangat mu bangan yele election ngampat ju i jendat ya kanu ka party bat ngampat ju long indiscipline bat ngakwa on IP ka way ka clarification of hindup ya syai ngade ke NPP bat lada kadon dak weipat ke jingpin kre ke pangasngu don kaman le ngan sa pentip ha itai puar re kum bakalok menta ngam khibin re kam don kanu ke jingi jengai bat nu re ka sulong ba ki nong yalam jong ka party ki bedon ha ka sarkar ki long ki pri ki bupun kam ti kum mangi ki MLA ki bedon syabar jong ka cabinet papin mudur ba ginya selok wat ya kendu si ya kedu ikinong yalam ru kalau ko kelas ibut namar ba kilong kibriu ki bubur kam bat kam dei kijing sisha ngatarai hakini kita yo ki pna ki baladem pilayo i bangalalik tur lang but ki leaders jong ka party NPP pilayo i bangalong discipline ban ngakwa pan pensyai kedari kini balada don mano baya kana kumno lada mi nakasentur jo nga katray tikan bahab opia sngap chwa bat ngan sapen i bahabang iwan bat niyele ya ka election ngiwan da ka purpose ban serve yo pat om yelade kasuki kawan kasuki kalen bat undon mano bala man ken try ya kata kasuki long menteri bat tangan namar bangam de bangam la bangatri ki kam la ben syet angat ka constituency jonga kadang dot kam yang ki schemes ki projects ki basateng ki dangbun buat kerki kadang bun kapur mat ngadai ke NPP bat ladang ala temu ban peri kata ngin siya pentip yapi bat ngan sawan siya ka election hak takapur nambar nga taray pilayo ihi ngim ju kentiap sing klem dalet thai su patba panyele biang ya ka election on ka politics kala nang per kanang mixnem pila nang UI kita kijingayan ako way kasing kamli kabatamay nadu 1972 ngatharay pat don uway ru une kalido baklamlek nakaway kasing siya kaway kasing abadawa kajing dawaru kamday kajing dawar simen bakwa bor bakwa power kumukiong ringiwan bat giwan lang bat ki agendas jungi kilong clear kini kijing dawa jong ka constituency jungi kini ki happen dem kajing kular hab yaban bat kum bakalong menta ka meeting NPP kat bakhot ngalen bat ngam pinum yu i yang ba nganlong indiscipline ngatharay ni hak mani pikir kata pinum yo ngawru yang mangan ben inu nganum kondem ru inu naman ha kajing telun jong kajing day lemba ka politics kumboong haktin pareng kidon ki ups kidon ki downs henry ka discipline ka bangidi ban pi ha kajing long senior ka jongi kalong ka badon kam hadu kata-kata kenang bangin hikai ya kitu ki badang wan thamai ha ka politics kumno ki di banya chakman bat kumno ki day ban bat ya ka kular balak lay hakman upat ba hakapor election